Kublai api bara hagan kesngi ni pusan alor ka jingple na gospel ka kemu o Markus kalanong ka ba kendai kat sapuar ter ko ong kumne syapang kine ki kenarit ki banget hanga kan kambha yau breu ba ente da mau terlihat ha karendang jong u bat ba en benno hapo duriau ban yakaba un pentut ya wei uba kum kine kumta lada kakti kaman jong pi ka pen laptop ya pi to ot no ya ka kambha ya pi ban rung ko ha ka jing im ban yakaba don artli kikti ban le shadu job syakading bom julip ba lada ka kejat jong pi ka pen laptop ya pi to ot no ya ka bhaya pi bandrung ko ha ka jing im ban ya ka badon artli ki kejat ban syabret syadu jok ba lada ka khamat jong pi ka pen laptop ya pi to klau no ya ka kham bhaya pi bandrung ha ka himau blei tang siliang ka khamat ban ya kabadon arteli ki khmat ban syabret syadu jok hakabau ksan jongka umyap bat kading kamlip kumtu kirkhat sapuar terter hadu sapu khandai na gospel kat kum o Markus ki jihikai kiba kam ban siuthu bat kalong ka bama ban shu lek kumba ujisu ula keren hangne pada ke ka ba ujisu umut ni hab ban yet bah ban singuthu ta ka bagi kerpat o men sim bakoi ban yarap yang ni ban singuthu ban yo i markata kani ka yadei hakatu kapor pat ka yadei hakini kiporu saudang gijongi ngingi im hapedeng jong kajing boman bat kajing kenrei jong kapop insim kawai ka bentah kabaya dei bat kani ka gospel kabayang kita sudah biok sengau ngidon hapedeng jongi babun bah kibreu kibom sim ya ka sakramen jing kentiu kurim tambah kia im kum sikurim kane kaya urukam im kamlong kat kum ka saindur jong blai kane karkom im kalong kajing le persya lane kade kajing kaindeu thala ya ka sakramen jing kentiu kurim ya ka ba ujisu ula pendon buram yaka kumno ngiti bo jisu la pendon buram yaka sakramen jing kitu kurim da ka ba mau ulet ha ka jing kitu kurim hasnong kana kane kire kenorim ke ba ujisu u menjur yak jing don jong ka sakramen jing kitu kurim Dena markane kadau haka sngi jing kentiu kurim lene ka sngi jing atho jongki argut ki samla u samla sendrang bat ka samla kentei ki asno hakamaru blei bat ka balang ki asno hakamaru jisu ulang do opdiang ka jing menjur jongki armut hakarteng jong ka balang ya ka bo jisu ulaseng kimdei maki kinong penyatho andre kilang do soblei jong kebalang ki supriang bat ki sakhi hak kerteng jong kebalang ya ka jing asno jingi jong ki armut ki samla namar kata ki wepat ki baim kum sikurim ki bompat sim ya ka sakramen jing kentiu kurim ki im hakapop kapop
jong ke jing prai ka do jing kapop jing auria bat kapop jong ke jing pom ken snap ya ka ne ka sakramen ta ka ba kim sim ya ka sakramen reki im bat ki along ka we ka do ha kapop den Amerika ne ka dang u Jisu laong ha ka gospel ka kung Matius kalong ka bakat kendai dikat ka bakendai ka ba u Jisu ong siapang kejingnya pelait tengah mano balapan pelait tengah dan kitu kiba shuya syong kum tu ini pule lari pule bang tu pinsasem Henry light nang ta kiba ladap ya ka sakramen cikin tu kurim kimla su ban yaklat light no ka jingya buat nomor utengah ulate bat ka tengah late ya ka bat utengah jongka markata ki bor jong ka perthei kimla ban penyaklat ya ki armud ki bala sim ya ka sakramen jing kitiu kurim khamat jong ka balang ka kum ka saindur jong blei markata hakane ka ayom len ya kitu ki baro ki ba shu ya syong kum tu ka bha pakin ino ya ka tu ka jing im bat ban im no ka jing im ka bakhoi abangi perkhat puson bha ya ka ne ka jing pule nga gospel kat kum Markus ka bawong lada ka khamat jong phi ka pen laptop ya phi to cloud no ya ka khambha ya phi bandrung ha ka hima ublei tang siliang ka khamat ban ni ka badon art ligi khamat ban sabrat sadu jo lada ka jing im jong phi ka jing phi ong ba phi ya e ma usamla ba ka samla ki ong ba ki e bat kum ta ki ya syong la ka ya syong kum tu namar ba ki ya e klampep ka de ka jing ya e ke ka ba kring ya phi tang ba kam de sisa ka jing e kam ju pen laptop ha ka siti ben kong jong Paulus apostol sekinong koren long ka khat lai yu he do sao ni i hang tu ya ka jing e ka jing e ka ba sisa kam ju le klamakor nomor kata ni dei ban nya klat no bat ka pop bat ka jing im ba pop lada u breu ba phi ya syong phi empat ya sim ya ka sakramen jing kin tu kurim ka bhai phi banyak klat no bat u lene bat ka bani ka phi let lang su du job ba ka bha ba phin let sabneng tang marwei nomor kata kane ke di ban long ka jing sutu ya ka jing hikai jong Jisu ban ot ya ka kti ban klau ya ki khamat kemut ban wen no ya lade na kata ka jaka ba don ka pop bat na kita ki breu ki ba ya rap yang i ban le pop demar kata kam long pop ban ya klat no bat kitu ki ba phi ya syong ada kalong pop lada phi ya klat bat ubreu lane kabreu lane tengah neka tengah baradep sim ya ka sakramen jing kentiu kurim bon ki breu ki sutu bakala ki perkhat bakalong kaju lada ki armut ki bompat sim ya ka sakramen jing kentiu kurim ki klat no ki penpai lo jing im bat ki lase ki kanu no bat ki wepat bat wepat lane ka wepat bat ki tha kentu kurim syawan sedang ke jing kasem kata kamde ke jing klim kade ke jing wengi lade jing cat jing klawi lade na kapop man klat no na kapop hoi lada pilaya syong pidan kun yaki kun pi hap tip tangba bat ka kemi ne bat kupa jong kitu ki kun de shu bandon jing ade lada pirai ban ya klat mar kamde kapop ba pin ya klat ban khala khat na kapop kamde kapop
nomor kata dengan siltu ikan itu kene kaayom len kan berperkat puson yang jadi kai jeng Jisu ingin kongo yang jadi kai Jisu jar ubah kongo ikitin jonga wong Jisu kilong kipasta nomor kata tu ingin nyalong kipasta pan saya sekolah berkongo ikitin jong Jisu tu boleh ngurku yang iway ha kerten kupa berku no mensim bakui amen.